Kincim kenembar lai spa lai pusau. Kenembar lai spa lai pusau. Hang ning ialum ngiak men ha utrai ban ai lakamu lakadem haduan. You play dragon rod unong bu unong tau ubait basumat yangi. You play dragon rod unong bu unong tau ubait basumat yangi. Haka katenguk pa badukon baduman sem bakoit. Amen. Kajing e jong turai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing selok jong omen sem bakoit kendan rengkat bad pi baro. Kohan men ko para how try Jesus Christ. Haka ne keklemat ne kapor habang Iwan hakmat oblay try kenrat token nginangu token in penun brom yu na kabanta kejing e kejing kerku kabaw la thesei ha kejing em kejungi baro shteu try ulari la somarengi ula pelai ngi na kejing masau na kejing pang na kejing sitam ula pendap lepan biang ya baro kejing don kam kejunga kejung pi den mata kadaw ha kana ke step token ta kaman sim sngoret ngi pen pau kana kejing sngongu ngi pen pau kejing ro ngi pen pau kejing mane kejing yu ngi tiba langba kiktin ki bangi kran langba ki kam ki bangi le ngi pej ngai no try ngi pesngosi yo try pada habang ngi le pop ngi pendu no ya kita kejing e kejing u ki pop kejing ki khanglat ya kejing isne kejing u bakin wan hiara kejing em kejing a kejing pi khamtame ha kana ka step habang yuan ban terwai kana ka mas ka bukhoj kenang bagi jing terwa jungi bad ke kumjuro ke jing e ka jing duwai ke bangi ai ha kana ka step hablai try kan rat kin long ba pediang hu nak mat ke jing u te kumta to ken ngin pen map no try na ke benta kin ne ki lat ki let ki tam ki duna ke jungi da ke jing susi ila ke jong ki pop bad ka jing kloi ke jing ban kelak ba mot ngin pa so try ngin pen map no try na ke benta kin ne baro lengba kajing duwai kebangi duwai ngapla how blay badan bor baro pada pi kohan men kopara bang lale pop shibun e da kicing perkat da kiktin da kikam da kicing leklet da kicing le palat jonga da kicing le palat jonga da kicing le palat bakra we jonga namar kata nakarpat ikamaria bukhoj kabaisa katei sati ya ke angel berkirukoj pada pi kohan men kopara banduwai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi mandala mapi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukun amen isna yangi try can rat ko blay isna yangi Kristo mab ko Kristo rab ko nong penim jongi penim yangi try can rod ko blay isna yangi try can rod ko blay isna yangi Kristo mam ko Kristo rab ko nong penim jongi penim yangi tong ini aduai
Doa baka jing troy kam jong ka jing isne jong me ko try ngi kerpat kan pen phai bet yakidonut jongi namar klem me ngimla ban pen sngob ha yame daw try jing Jesus Christ kon jong me ubay mat basan sha rengkat bat me ha ka jing long ka we jong omen sem bakoj ublay junam la junam amen. Kajing pulih nak kitab Jeremia. Utrai ula pentip hanga. Ti ngalatip. Ti minapan I hanga yaki kam dakat jongki. Henrei ngalalongkum ikun long berat balui-lui. Ibala syak alam syakajaka syokdok. Ngan syem tip badai persyak yanga. Baki ya sela yaki kam sniu kibaya ong. Yangin yaket penduk ya uding haba udang sesok. Yang ini dekat no ya u nakari jongki baim. Baya ka kerteng jong u en om kan mau syu. Hendrei ku try kipat me uba bishar hok. Uba tunjuk ya kada not bat ya kajeng perkat. Aingan yo I ya ka keput jong me halor jongki. Haba hame ngala bencet iki kam jonga. Kaketian jong utrai. Naka samsan pui shim naka nabar nyau spotlight pupra. Is nayanga ablay jonga to pendam kapok jonga ha jings bon jong me. Is nayanga ablay kat kum jing bhaka jong me. Pop jonga ngap Ching spoon it jong me Sad no kasang jong yang asat ko shu shu Pop jong nga pla kayay don kmat jong me Is na yang ablay jong To pendam ka pop jong ha jing spoon jong me ku try ngala le pop la le sang ngala pen ngosi satya mi try ken ran na de popun yang akan dat ngalong tang long po haka pop la ka sop haka ching bom ho is ne yang ablay jong na to pendam ka pop jong na ha jing spoon jong me Kaburam bergejungi ro ya me ku Chris sukito haba ki pediang ya ketin ki batskem yaka da kadanut ke bahok bat ke babaha bat ki pensiso da gejung sya jing it kaburam bergejungi ro ya me ku Chris utrai dan rengkat bat pi kajing pule na gospel bakhoj kat kum u Yohanes kaburam ame ku try hakata kapor haba kalios ngeu yakiktin jongu Jisu ladon kato katne kiba laong une ude shisha unong yatulupa kiwe pat kilong une ude Chris Henry don pat kibong hato Chris uwan na Galilea
Hato ka jintho kamsem laong bau Chris uhiar pateng nau David bat unwan na Bethlehem. Kanong red ha kaba kasnong u David. Kumta ladon ka jingya kajia ha pedeng upajba sapang jong u. Don kibakwa ban kem yu Henry omsem don bakta kti yu. Kisakri temple kilalej pai sekeling do rengba bat ki Farisi kiba lakali yaki. Balai phemsem lawan yalam yu kita kisakri temple kila jubab. Ompat judan ubakren komune ubreu. Ki Farisi kila paiktin yaki. Hato pi lasha syukor mapiru. Hato la judon uwei na kirangba na ki Farisi ubangej hau. Henry une upajbhor ubamte beye yakaan ulong ubalatim. Unicodemus uta uba lejikandu yau Jisu mensua bat ulalong uwei na ki ulalong haki. Hato kaan jongi kapenrem yau breu klem dayo sngew shua na u bat da kitokit ayu ulale. Kila paiktin hato piro pidei na Galilea da idbha bat pinsem ba amdon unong yutulopa u bami na Galilea. Ka gospel try. Ko henmen ko para ha u try Jesus Christ habang ipet yaka jing bun breu jong ki Kristan ha setelah keperthai ngidan kumba lai phoi percentage ha India ngidan kumba % ki Kristan Henry habang ipet habaro kar keperthai lene ha pokari gajungi barok kiwe ki jaitniam ki pekmat ya kaniam Kristan jungi ki persang da ka jingnang da ka jingstat da ka boy ka bor ka chungki ban pentelot ban pensuai ban pendu ya ka jingej jungi ki Kristan balai shisha kiwe ki niam ne kiwe ki jait niam ki pej ya kaniam Kristan jungi kum kinongshun ngitip syai badai ublei ubasisya ubalaseng ubalabu ubalasdang ya kanekan yam Kristan ublei basisya ubadai kajing syai jong keperthai ubadai kalenti basisya jong kane keperthai ngi ba kajing em jong Jisu nadu basdang hadu bakot kajing em gajungu ulong sisya kalenti ulong sisya kajing syai But shisha lengba ki kamyalap jungu lengba ka jing im ka jungu u pen shisha ba udai shisha ka jing shai jang ka perthai ba udai shisha kalanti jang ka perthai ba udai shisha kata ka jing shisha dei namar kane ba Chris ublei ubalaseng ubalabu ubalasdang ya kane kabalang udai ba shisha ki we kitniam ki persang ban pendu pendam ya kene kajing syai ya kene kajing shisha hakaju kurkom habangi pej habangi puson ya gospel ke bamata kesngi ngilap thik ukres uba im happening jong kipat ba babun balang kito kipat ba ki babun balang ki pediang yau Jisu bau dayu mesaya ki pediang yau Jisu bau dayu belai basisha ki pediang hakajing im kajung ki badai mau bawan ra ya kata kajing ik ya kata kajing kajing kerku ha kajing em kajing ki pediang yu kumu belai basisha Henry pat ngi kajing em jong Chris hapdeng kito ki bastat ki baan ki pat ki breu ki banang ki bastat ki batip nadong sedong sapang kajing hikai jong kaniam ju jong ki kim sem laban pediang yau Chris baulong ubelai basisha Kim sem laban pediang sisya bau Chris ulang umesaya. Dai mata kadau ki persang ban pendu pendam yau Chris ne ban pensitom yau Chris.
Kane kadai ka jing sisha ka bang yoi ha kane ka juk ka jungi bamanta bat kumjuru nado basdang ka jing im jong ukres. Ha ka jing im ka junga ka jung pi lada manga ma pi ngi im ka jing im ka ba ukres ula ai. Lada manga ma pi ngi im ka jing im ka ba ukres ula hikai yang iban im. Lada sisha ngi im ka jing im ka ba ukres ula im ko hanmen ko para klempep kiwe kin sapai khmat ya pi. Kiwe kin sapan ram ya pi. Kiwe kin sawadong ya pi, kiwe kin sapersang ban yurot ya pi, ban penduno ya kata kajeng im kababha, lane kajeng im kabapi im, ha kajeng im jong okres. Hanrai lada mangi, ngi im kajeng im jong kane kepertai, baro kin sapadiang ya pi, baro kin sawan syapi, baro kin sayaro ya pi. Hanrai kasong hanga hapi menta, hato manga ngaklemio anam ya kane kajeng im kajeng okres. Hato ngampat yo se ya kena kajing hikai kajing ukris ne kajing ij kajing shisha kajing shai jong ukris baro ngilayo ya kene kajing shisha ngilayo ya kajing im ukris ha kajing im jong apa jong pi den mata kadau ngim dei ban kuslai ka perthei baro kawe ki ba marjan jong pi ki ba pi tho ki persang ban yuroj ye pi ki persang ban penduno ya kene kajing shai na kajing im kajing pi hakir kom ba per Henry ngim day ban sange ban im kajeng im ke bau kris ulai hanga badepi ngitip sai ko hanmen ko para ha kajeng duna breu junga ba jungpi ngim semla ban ri kendong ya kana kajeng sai yelane kajeng sisa ke bau kris ulai hangi ngihap ngingop hakapop Henry ngidei kan ban yeng sachisin namar ngade namar ngasnut ho bangala yo ya kana kajeng sai jung kris namar ngasuto bangala pediang ya kena ke jeng syai jong ukres ngimdai balong kum kini kibreu ne ki farisi ne ki stad ain ha gospel ki persang ban wadlat ban pendu ya ke jeng syai ke bakures luan ra ha kena ke perthei hanrai ngidai balong kum gitu ki pat ki babun ki balang simple ha ke jeng em ke jeng ki habaki yo i habaki yo mat ya kata ke jeng syai ke jong ukres ki pediang ya ka bat ki em ya kata kajeng syai ha kajeng im kajeng ki baman lakasngi kumbau Jisu ulaong hau Nicodemus ha ka gospel jong Yohanes kalau nong lai katan reu mandakasngi ru Jisu pancesha susu ba Nicodemus ru ula yo ya kana kajeng syai ula yo ya kana kajeng syai ula yo ya kana kajeng shisha bat ukloi ban pla ya kata kajeng shisha kumbau ulaong ublei uije ya ka perthai hadu kata bala pha yo lo jong ukun bamarwei Nicodemus pediang ya kana kajeng sisa habau yo sngew ya ka bad im ya kana kajeng sisa ka ba ula pediang na ukres te manga maphiru ko hanmen ko para ha kana kasngi bad ha kasngi babot jong kajeng im ka jong phi token ngin im ya kata kajeng im jong kajeng sisa kajeng im jong kajeng sai ka ba ukres ula ai hangi Jar sipor ni IT la de hau kris ni kerpad yo bon krusyan ngi unya rab ngi bangila ban em kajing em jong kajing syai ban em kajing em jong kajing sisa namaru kris ubalai ngi kana kajing sisa ukris ubalong kajing sisa and yuro yo Jesus Christ ngin yang ngin pala la ka jong ka jinget nganget au blai pa bran bor baro unong tau ka beneng bat ka khndeu dal Jesus Christ kon mamroi jungu utrai jungi ya bala pon man sim bakhoj ya bala khana ka maria the sati ubashala bein hapo pintius pilatus la sanar pnayu la ya bala tebu rayar sikbayab Hagas ni kebalai lami pad ni kebayap ulakiu sabneng usong sekaman blai kupa badan barbaro nang ta wan pad ban besar gibi mit kebayap ngangai hau man sim bakhoj akabalang katolik bakhoj hagas yung salok kerukhoj hagas yung map ekipop hagas yung mi pad kado pad hagas yung embom jukut amen Inshim kanembar lais pa Andre Pupra lais pa Andre Pupra
Shim ko trai jing im jong nga ai ti lu Yala de hame. Shim baro kisni jong pangan raya roya mi Shim kini kikni jong pangan trai tang da jing Shim kini kikja jong Shim kani kasut jonga Pangan raya rotan yami Shim kapur perkat jonga Pangan Shibisa kamde kajonga Kajar jonga mide Miu Krispa Toduai ko para baka jeng kenya jenga ba jong pi kan long ba priang hu nak ma du blei pa badan bor baro to train priang ni kenya kti jong pi na ka banta ka jeng ro ba ram ka tang jeng ka jeng man ka ni ba balang ba khu jeng baro ka wei tos ngeu hon ya ke jeng trua jengi ba to priang ya ki nge kerpat ko trai ba ha ka jeng sebon jong me to pendam to pendem wad yakimon bamutlop jungi bakin pai chame daw kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi to kan tu yala ki danut to ngai ngoi trai ublei jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko kpa bu khoj ko blei badan bor bat bom jikut namar me labu na ka banta ka jing bha jing miat ki khon jung mi hakapor bakar pang bakin pan thamai bat pan khoj ya la ki donut khnang ba enda la pan la ki na ka jing kwa basneu kinang ban pan don kam ya ki e jong kan ka prathei ka bandu no Khnang ban kso khams kham ya ki e jong kane ka bom jukut bat kumta rengkat bat baro ki angel bat kiru khoj ngiya ro yame bat ngi pan bana klem sange bakut ublai ki pat peneng bat percay ki dap da kaburam chong me Wayo sana shajrong Wayo sana klem kut Wayo sana yublei junom Ya royu tabawan Haka kerteng utrai Neng bat percay kidap da kaburam chong me Wayo sana shajrong Wayo sana klem kut Wayo sana yublei junom Da shisha melong bukhoj kotrai kathame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpa dia me topan khoj pan kentang ya kine ki jing trwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kaman snobha ula priang ya ka jing sha shitam ula shim yukpu
bad kebai ngu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta chong pi Haka jukur kom enda lalayabam ula shim yuku kuri bada kebai ngu biang yame ula ai hala kesenran ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai badbom chukut ya keba en penme na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta kajengmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajunget tasin bangi bam yune ukpum bangi di nakane kakuri ipen bna kajing yap jong me ko try tadhadu menwan namar katra ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yuk po jong kajing em bad ya ko khori jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yangi babet ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me da ke bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bad kasna mokres ngi long ki ba lapani tele ka we daw men sem bakhoj tokan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthei bad to penjana ya ka ha gajing ej rengkat badu Francis ukpa bakhoj jingi uwal bad marwen u bishop jingi kakan hon ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki hanmen ki para shinrang bad kentei ki balyathia da ka bakarmen ha ga jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ga jingi snei jongme to priang ya ki sha ga jing shai ka khmat jongme toy snei yang i baro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria thesati bakhuj kakmi jong ublei ujisa bakhuj ukorem jongka ki apostol bakhuj bad baro ki rakhuj ki balapen sengo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad bangini ro bad pandan burom ya me daw kun jung me u Jesus Christ da ulam badu badhau kan long ame blek pa badan bor ha gajing long kawe jong amen sem bakhuj Barak kabaram berkejingara Junom la junom Amen Kumbalah hukum yang ngi daw nong penem Bad kumbalah hikai ngi daktin belai Ngi nod banong Kok pa jungi Ubah habneng kalong kebakuj kekerteng jongme Kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha kakendeu kumbah habneng Payangi menta kejungbam jungi kebahala kesngi batamab yangi kerengkang jungi kumbang rogi mabi kebeles new yangi padwad yalam yangi sha kejung penshoy henry tapan laj yangi na kebas new to pan laj yangi ngi kerpat kotrai na kejung snew baro ha kejung sebon jongme to ajing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da kejung rap kejung snei jume ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na kejung jenjar baro katba ngi dengap khmelanti ya kejung kerman bakhoj bad kejung wan pa jong nong penem jungi u Jesus Christ kejung me kalong kahima kejung me kabor bad kaburam junom la junom Kotorai Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngayepi kajing suk junga ngayepi wat pe yaki pop jungi hanroi ya kajing jong kabalang jong me bada kajing sebun jong me
Tai hakai ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi merbasan syar junam la junam amen ka jingsuk utrai kadan barabor rengkat bat pi to ngini terwa ya kada ka jingsuk iwei highway pat ka jingsuk bat pi Hak mi kulang brod jong blay, hak mi bukid no ikipop jong kapratay. Sukito ya ki balakot, syaka jing kawai jong ukun lang brod. Ko kan rad ngam syong hok baman rung hapok kaying ke junga, Henry syong tang naktin kaman sim junga kan sakya hi. Kamat bat kasnamo Chris kan ribat kanilam yangi syaka jing imbam jukut. Amen. Insyim kenembar arspa arpuwe. Mensim jongu Kris tupen kut paryanga med u Kris tupen yanga umatut nakakrung u Kristus
em kiriu ku chong mi o tang ya me chu Hak mi ku Jisu u ba bha ma chang tam de mu ngon hak ma chong mi ching ga chu hem jong ga men sim jong Ngài ai thôi cơ bát ya mi và men trong chính trong adon lu cha trong nga cả chính nhẹ chính cơ men chính tu shon chính kus lai ba shi shaya kapo kamon skemban le Bano Rangai tu son jing mong kor do chong mi laya tu lu pada bin kila sam ki ti ba ki cha ki chong na ki la yo shin chong na baro pen pau ke jing sngu pen pau ke jing ro ke jing pi yo tra jisu ai ke ngu ai ke dem ke jing pi yo kham ta me ha ke ne khlemat ke baw lawan rung po ke danut ke jing pi lawan shong rangkat bat pi ha ke jing leng do ha ke jing long snam ke jing pi leng ba ke met bat ke snam ke jing u wala dang yilong ki nong pop wala dang yilong ki bruk batlot ki baswai Henry wala penrit yalade mau ku moblay wala wan po ka danot ka junga ka jungpi ngimlong sisya kita ki bruk ka bibidor ba wan shong rangkat bat ngi Henry namaru ejengi namar ukwa ba mga mapi ngindan hasanda jung ukwa yangi bangin yo ya kita ki jinga ki jung den matukadaw lawan ha ka danot ka jungpi ha ka jing em ka jungpi nang IT la de hau Jisu namar ngitip klamu Jisu ngim laban lai ha ka jing em ka jungi ngidan kam ka bor ka jungu ngidan kam ka jungi snai ka jungu ngidan kam ka jing ka jungu ngidan kam ka jing shai ka jungu pan ka jing champang nau trai bau trai nang pha ka bor ka jungu hapi balang ba ka jing don rangkat ka jungu pinang la susu ban le bha ka jing em ka jung pi kham tame ha ka ne kasngi bangila ban iju nadu ka danot jungi bangila ban sakri yu leng ba ka jung sakri ka jungi leng ba ka jing ka jungi ya ki para breu ka jungi ya ki ba yang sam jungi ya baro ki to ki breu ki bangi kendo ha ka jing em jungi manta kasngi Iwan rak madu trai ki bapang ba sutam hasatala ka prathei ki badan hospital ba pher badang sumar yalade na gajing pang jungki ai botrai un ktai ki ai botrai un le kampala ha gajing em jungki kin yo ya gajing koi gajing khia ka bapora ha kaleng kamet bad kaman sem gajungki ni wan raut kmadu trai na banta kito ki bro ki badan ki bem ha ka pop ha ka sang ki bem ha gajing sneu jong kana ka perthei ai botrai un krsyane ki ai botrai un ai bore ki bakin laban light no na gajing sneu jong kana ka perthei bakin la kham tame bawan phai shu dak ka jingkala ka bamot ka jungki kat bang gedang pan kre yaladi na ka banta ka katayo ka bukhoj wan rak marut rai ya ka rindia jungi barok ka we ya kanod is ka jungi bat kerpang ya ka jelamik halaya ka jungi ai ba ka jing ai ba ka jing suk ai ba ka jing tali ka jung trai ai ba ka jing suthu ka jung trai kan dap karhai ha kinong yalam jong kari jungi jong ka jaj benreu jungi bat kum jiro ha gidanut jong kipat nong sung snong jong kane ka than ka jungi sachi sing IT la de ho try ngidon kam me try ngidon kam shisha me namar dalade ngimla ban lai ha ka jing em ka jungi
kajeng wan kajeng don rengkat kajume bangi ko try ka ai boringi ka pansloringi kanang yalam yangi sha kata kalenti jong kajeng sha kalenti jong kajeng shai try ngai ti la de hame wan ban simti yangi wan ban yalam yangi wan ban patelenti yangi wan ban wan ra jeng shai jeng snuthu ha kajeng em kajengi to ngin ya duai to kajeng ai ba khoi jong me kin pan khoi yangi ko try ngi karpat bada kajeng try kam jong ki to pan long yangi ki bas mes nge bha shisha daw kres utrai jongi pediang kajeng kerku bekerpang kajeng utrai to sharai ki pai jong me ko try ki ba pan stat ban poi sha ki sngi khoi ki ban sawan ba to senran ki da kajeng ai beneng bakar hai ba enda layarap yaki da kajeng pengen ba ngila ban yo i en pen kloi yaki shaki ki babha ki bangimla ban yo i daw kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baro unkur kuy pi ukpa badukun badomen sim bakoit tolay suk badya ej mar kelyang ngis ngangu ya blay Shim kanembar san pun riu kanembar kabasan pun riu Aji su kraus watching isne Paitik ma jong mi shanga Shaku pa yang mingan kot pa na ukun jot lasak ma Kaburam haukpa barukun momen siem bakut Kaburam haukpa barukun momen siem bakut Kurunur bakut tamu Jisu Kemarin erap ki Kristan Pakuteng pa barukun momen siem bakut Ini roh itra Yesus Kristus